khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Namar ka jingleh beiñ bad jingbymphai khmat jong ka sorkar ïa ki ASHA kiba dang don mynta hapdeng ka jingïakhih, ka seng Federation of Khasi Jaintia and Garo Peoples Byrnihat Circle, ha ka 21 tarik u bnai Jylliew 2021, ka la ai jingïarap kyrpang ïa ki 35 ngut ki ASHA kiba don ha ka thaiñ Byrnihat da ka pisa bad katto katne de ki marbam mardi. Ha ka jingsam ïa kine ki lad jingïarap sha ki ASHA, la ïadon lang ruh u President u samla Henry Nongrum, lem bad kiwei kiwei de ki nongïalam kiba ha khmat jong ka seng. Te ïa kane ka bynta, ïa kane ka program ngi shim ha kane ka por, ha kane ka step kaba mynta, ban ïanoh synñiang lem, ban ïatynrong lem ïa i bor i barit eh jong ngi, phi kum ki ASHA ba peit ba khmih ïa ka shnong ka thaw ka jong ngi, ïa ka koit ka khiah, naduh ki snem kiba la leit haduh kine ki snem kiba mynta, naduh snem 2020 bad 21, ba long u snem ba ngi shem shisha ïa kata ka jingjynjar ha ka jingwan tyllup jong une u khlam jingpang COVID-19 kaba ngi tip. Nga kwah ruh ïa phi ïa ba phin support ïa ngi, ngi ki ASHA, namar ba bun ha ngi long ngi strike la mynta ka jing kiba dei ban ïoh ma ngi ki dues jong ngi. Tang kata hi. Te nga kyrpad ïa phi ïa ba poi ki FKJP leaders ngi, te na ka liang ka ASHA ke ba phin ïarap ïa ngi te, ba phin support ïa ngi khnang ba lashai sngi la re da phin sngap ïa ki sorkar ïa ngi te ngi lah kein ban leh ïa ka rally ne ïa ka elong. Support ïa ngi. Hynrei da ka liang jong ngi kum ki seng bhalang ngi ngim don ei. Te kane da ka bor kaba ngi ïa pynmih buit bad bor ban ïoh noh synñiang sha phi. Namar kata nga ong ïa phi ngi pan map na khmat jong phi ba wat the wat woh lada ka don kaba khyndiat. Hynrei to pdiang hun ïa ka. To ai ba ka long kum ka jingkyrkhu na ka bynta kane ba ngi ruh ngin nang lah ban ïa pyntylun ïa ka kam shakhmat. Bad da ka liang jong phi ruh ngi la tip bad ngi la ïohi ym tang hapoh jong ka coronavirus ka jingtrei shitom ka jong phi. Hynrei wat ha ki por kiba la dep ha ka jingshisha ba leit ba phin duk la ban leh ïa kata kaba ngin ong ba haduh ba phin da strike. Hynrei ka sorkar ka dei ban phai khmat sha phi. Ka kamram jong ka sorkar ka dei ban phai khmat sha phi. Balei ngi kum ki seng bhalang ki bym don ei ei ruh ngi phai khmat sha phi? Namar ba ngi ïohi lada jia ei ei ha ka shnong ka jong ngi shiteng miet shiteng ïa, phi ki ASHA kiba nyngkong ban tip ïa ka jingeh jong paidbah. Phi ki ASHA kiban ïarap ban pynpoi lada ha ka pang, pynpoi shapoh PHC lane ha kano kano ka center. Lane khamtam ba don ba suk ha lane ba kha khun. Phi ki ASHA ban pynpoi ïa ki sha kita ki jaka ban ïoh jingsumar ba kin lait na kita ki jingsngewsih. Hynrei ba mynta pat ngi lap ba da kaba ka jingïakhih ka jong phi ha ita i bainong jong phi i barit lane ha ka jingïarap ka barit. Balei ba ka sorkar kan thaw ïa kita ki policy kiba thymmai ba kan leh na ka bynta ka jong phi? Bad nga kyrpad ïa ka por da ka liang jong ki media ba phin pynsngew ïa kane ba ngi request ïa ka sorkar ba kan pynmih ïa kita ki policy kiba thymmai ban noh synñiang lane ban ïarap sha kine ki ASHA kiba trei met bad mynsiem. Kim tip shuh kata ka synñia ka synñiang. Kim tip shuh ba ih ïa ka ïing ka sem. Kim tip shuh ki bym ja na bym ja ki khun ïa ka ïing kiwei kiwei. Te kata kaba ong ïa phi nangne shakhmat wat duh mynsiem. Haba phi trei ïa kaba bha ban ong ba wat da ka liang jong ngi hapoh ka circle mynsiem. Ngi hap ai kata ka jingsupport lane ka jingïarap na phi kum ki ASHA kiba ngi la ïohi ba phi trei shitom.